Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Haga step jeng khat santri unai luar hajab san lalap eka mediap jeng hybrid in sapira lingdo maunai i hybrid i belajar ngai na plau yang lajong dang menen ke sengi bulai ka khat santri unai luar hajab san lalap eka mediap ini hybrid di bidang saus nem kerta na jan ying jong i ke bidang hakish nong nong ra ha ka we ke building ka ba ka jing penteri ka dangya habai keren baki bahyeng kile thu balalap eka met jong i dang menta shpang habai keren baki bahyeng kile thu balalap eka met jong i menta shpang hakapor khandai biji ai parhadu menta ki pulit kidang don hak ni jaka bande ya ka budan kam